kublai subun perlu biik kibiju kerjaan yang nak kapor sekapor but kumju ipi pajba iba ju paj video jangan apa jangan adventure baktan mentah kan ke video nasimnya kan ke kabu panlong ka jingmentoy naga benta jong ikmi jong te samla wala khatno wala suba bau syabom syatin hadu bandayap te nagaleng jonga kum tahu rupai ba ubala ngap baha bad bishar baha ya kita jingjia hadin ba layo I ya ka video ka ba labara state baha ka video ka ba uwe na ki samla jong snong layo ban ring video ha ka por ba sha bom sha tit te samla bal khat no na te snong te bat kumju la ngap baha ya jing pensai ka jong u bat kumju ka jing pensai na kupa ubala bu ya ka FIR banwa de jing sisa halor jing yap ukhun jogu bat kumju belas habang ngap baha ya ka jing pensai na ikmi jong no samla te nagaleng jong ngami sikmat bat ngai ba lese kane ka video kan poi ha ka tendong skor jong phi ikmi jong no samla ba khano te ha ka jing long para breu ngami sikmat pensai phi ba ngala page bahaya ke video ke jong phi ke jing pensai ke jong phi ngala sngotu ya ka jing sem ke jong phi ke jing ke jong phi ha por ba khon jong phi dong im ngamenjur ya kata ka jing pensai ke jong phi ten rei na kantai pat na pen ngam pedeng pat ya ka jing pensai ke jong phi halor ka jing keno ke jong phi ba kita ki breu ki bawat ke jing sisa ki dei ki ba sukwa ban sim kabu ya phi ba dia ke snong namar ba kat kum ki jing pensai kat kum ki video ke bala sakhi hi ni sem ba ke jing baklahi kadai ke jong ki BDP bat urang ba snong te nagaleng jong nga ong kumne ba ke jingmi jong phi ban pensai su pensai hakibun terli ki jing pensai ke jong phi kanang pen baklai phi hi bat kanang pen smutu baklas pen smutu baklai pa ba bat kanlong ru ke jing lera ye phi hi namar ba ibabun hi ki jing sisa ba ka jing yap jong khun jong phi kadai ka jing bakla jong kitai ki ba semya ka anya kitila jong te ka jing pensai jong phi ba pinda pensai sakano kanuru kamla ban pen kelai ka jing sisa bat ba nagalem jong phi ngasuthu pikwa ban ya sai ban ya da ya kinong sinsar snong bat kumju ek BDP kiba hakajing snow ku jong phi de maki ki berap ye phi lengba ka jing yarap ku jong ki lengba ka jing kem ku jong ki lengba ka jing penstam jong ki phila ban yo ya ka jing sok ha ka jing ya lenti ku jong phi ha ka snong ka thau jing ya lenti ka ba man ka por phila ma jing e lengba ka jing don jong khon jong phi lengba ka jing pendik ku khon jong phi ten rei ka jing ya sait par ka jong phi dalele kanomla ban pelai ya kita ki breu ki bas le ya kamboman lada kajing sisa kan pau hadin bala dep to ki bor jong kai te na kata ka daw ngok nga sange no nai pensai su ai ba ka ai hi kan to kit kan bisyare kan ka kam na ko aru ban ong kumne ba barabor hi kinong sinsar snong ibreu ke brei pek ya ka ain lah snong lane hak keno benta imde ban sim ya ka ain ketila jong yo bale bakala pensitom da ka ba pin penpoi hak keti jong ka jing besar
om banshu penyap iu om banshu bom suti iu namar ba lada hile kunta kabamut ang namdan kam hiru banbu ya ka ain namar ba pitip ya ka ain labu khnang ban penyo ya ka hok jong busa ban beng bat ban pen sitom ya kita kinong kambaman kinong le beng le kho ya ki para sim te ngasur ban ai khublei ya ukpa jong neu samlau berkhat no ubala ya jagalan tiga ain ubala mi sakmat ban wat ya jing sisa daga ba ulobu ya ka FIR ha pagi pulit bat lengba kajing wat jong ya jing sisa angit scam ba kan long kajing muntai sibune ya kasnong ka thau hi bro koi kasnong ka thau kan like na kasong sir namar lada omyo ya jing sisa lada om pun sitom ya kiba le bakla kabamut kajing jia basne kana jia sia jia aka sansar ka khadar te bat kunju nga smo ban ai khuble yo te samla jong te kasnong ubala mi sakmat ban penpau ya la kajong ka sakhi sabut halor ka video kajong u ka balayo ban ring aka por ka ba sa bom sa sho te u samla na ka te kasnong te mi kum ki ba ni dapat donut si syahadu kata bani i ba daki bor jong kasnong ki pensitom yo breu adu keto oi ni pedang bau te samla ude uba jupen mi ke jing klumar leng ba ke jing thu jong ka mi jong ohi handrai ka jing pensitom yo upat om de da ke jing yap handrai kum ki bor snong hila pensitom da ka ba susneng sukrau lane su ai be cha ka ti jong ga an knang ba ka an hi kan yo ban le ya ka ban kam phi de be ban bu tang jing tho ka ba tang ai da ki kandon ki ba biang ai da ki jing tho ki ba biang ba on yo pan ngat yu ha ka kandon ai ka ba tang ka ba un sha set patok da ki bun snan re ban su pan yap no ban su bom su ti da du tu tang na ba uday utau breu baju pen keluar senong kami hap setia hagalong breu man breu namar ba plasna ya ka an ban pensitom ya kita ki ba pen keluar senong ya kita ki batu ki ba them ya kita ki ba penyak breu handrai ompat ba phi ki beron hagabor phi ki ba ithu ya ka an phi ki ba smuthu ya ka an phi ki ba bat ya ka an pin pendan kam bakla na opat ya gabor jong te tangkum ne hi ha kana video ang scam ba kana video kan la kala long sisa ka jing mentoy nagbanta kimi iba lese ha jing suthu ba bi jong i ilami si mi sakmat ban pensai banyadai kita ginong sensar snong banyadai kita ki BDP ban like na jing sakem te nang ba kani video insumuto ba omde mi i bala pun pelai ya kita gi bale kamboman na kaany ndray makihi kini saja da dalade adin ba lapan ngat ya ki kaany te makihi kini saja da bar kini thu ya ga jing jia baro ya ga jing sisa baro bar kaany kan pe kanu ko badai kanu ko bakla ladai ban pelai no ne ladai ban set ne kasong haga jing besar ki te bat kumju kalong kene video kalong ke jing muntai nak benta ki BDP snong babarabor aba pikem you know phim dei ban bom ban sho ban penun sau you know nong bru ba pikem ba philap ni jing bakla ndre dei ba phin ai ke jing sneng phin besar phin ai ha kibor bahlor wa dei ban besar bat kaying besar hi kan penrem yaki te tangkum ne hi kan video ngan penkut no ngan sai kendu upat bat phi ki perlok ki pagba ki ba cukar sani ngan ak por sekpor te
Ku boleh sebut, ku boleh jarnguk.